Tus, hello, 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 hello. Ta, ta. Let's go. He, ka stream la long, long ka stream. Nangta. Tok ma, check ka stream la long ne em. Don criminal jong Bamel dei purple criminal. Mano ba la long kum purple criminal jong Bamel, ka stream la long ne, kumno ne. Mano la ïoh first view, mano la ïoh first like, mano la ïoh first comment. Tang ba ym don re, yo, Pynhun Bha la ïoh first comment. Welcome to my stream, Pynhun, Pynhun Bha, welcome, welcome. N2K bhai, ye kya hua? Donkam ïa nga ne kumno ne N2K, hello. Yo Mel, hello, Demi, Demi Biang Japang, hello, hello bhai, hello, Hari Kasi ai guild shuwa ïa ngi, Pynhun Bha, okay, second guild, second jong phi mo Bah. Pynhun Bha, jait phi wan, jait phi wan, jait phi wan hapoh stream, first ha stream jong Bah Mel, ap phin wan second game jong phi mo. Hello boss, hello Disha Wanniang, welcome to my stream. ML la wan u pro, u la wan u pro. Ap ngkri u ne u bhai YT u ne, N2K bhai YT, ap ngkri laptop u ne, oi. Guys, make sure like and subscribe. Dang shu sdang ne boss, hoi dang shu sdang. Noob Tikna again. Oh, Gil Noob Tikna. Gil Noob Tikna. Yes, bhai. Just third game to, ka third game ka dei ka jong Noob Tikna. Nga la lehkai noh ïa nga, u ka, ai lehkai noh ïa phi, hem ne hirik. Ka Gil ngi leh, lehkai ne Mel, ka Gil ngi em pat lehkai da me ap. Hello, hello, Bah Mel, hello, MX Pali, welcome to my stream. Ap mynta sngi ka first game lehkai ka Gil jong Legend, jong Legend. Hima Kasi vs Gil Shillong. Kata ka first game ngan ai beit hynñiew round, hynñiew round mo. Ïa da me, mlei lei da me, da lehkai Gil Mel ngan sa call ïa da me te. Ka first game ngan ai beit hynñiew round ka Gil Shillong vs Gil Hima Kasi, Legend vs Legend. Da dep nangtu sa ready kitu ba wan first stream jong nga lane ka Gil jong Noob Tikma, Noob Tikma, Noob Tikna. Dang shu sdang ne boss, Don Bor, Don Bor Lang Ñiaw Pniaw. Yes, bhai, dang shu sdang, mano ine Don Bor Lang Ñiaw Pniaw. Okay to, ap. Ap ma shna sha ka room dia tok. 1 minit la dep, ym slem ma shna room Bah Mel, u, Bah Mel mynta la pro ha shna room tuk tak, tuk tak, tuk tak. Kum machine beit, ei. Shna room Bah Mel ym ju slem shuh ra mynta. Tang ba wat tu ka spas te, ka spas ruh ym tip ka don shaei ka la phet, shaei ka la rieh te ka spas ka tieng namar ba ki player mynta ki ïa pro o kane. Namar ki player mynta ki ïa pro palat ban sa spas te. Te ka daw ka spas ka kham rieh phi na kti jong Mel. Ap ngan sa pule ki comment jong phi mo. Te la da mut off sa ong hau. Oh, la mut off ngan sa ong ïa N2K. Okay bro, ta, ta, ta. Ap dang la mut off ngan sa ong, ngan sa ong ïa i Bah W2K, oh, N2K. Balei N2K phi donkam personal ïa nga ne? Ei, donkam personal Bah N2K, Bah Mel tip donkam ïa u tip personal Bah Mel. Ei, ta te la ïoh pisa trai. Just joking mo bhai. Shaei tu gun M18, shaei tu, oh, shaei ka ïa u M10. Oh, M10 la dep buh dei. M10 nga la dep buh nga sngew dei. No helmet bro, no helmet. Ei, da ïa like no stream dos, da ïa like no stream. Ai ïa nga ruh mo, okay, te mo, Bankit. Bankit editor, welcome to my stream bro. Welcome, welcome, pura welcome ïa u bhai. Ap, ap se dos ju ïa nga please, ap se. Ap, nai pynheh niar ïa Bah Mel stream ïa ka kut stream shibit. Wait, wait, wait. Shaei M10, oh, la dep buh M10 dei. Okay, ka rong ngan ai beit, ngan ai beit. Ka first game kane ka dei ka Gil kaba nga la buh ha thumbnail ngan ai beit. Hynñiew round mo, te ngin ïa peit ki lehkai ka Gil Shillong vs Gil, oh, Gil Shillong vs Gil. Ka Gil Hima, oh, Hima Kasi, yes. Gil Shillong vs Hima Kasi. Ki Gil Shillong ruh ki dei ki legend, bad ka Gil Hima Kasi ruh ki dei ki legend. Te chalo, chalo, come, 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 come. Sa pynsmat, yes, sa pynsmat. Hello, Mel Demio, hello, welcome to my stream, shuwa ban. Peit nga la like shuwa Don Bor Lang Ñiaw Pniaw, good dim long ta kin tmo da miet pat da thait sam thiah noh pat ali ya. Hello, boss. Dang dep sa Gil mi ngi mo, amo ka Gil jong tu Pynhun Bha don shaei. Gil jong Pynhun Bha, em dei na Gil jong nga, ap na Gil jong Electro, Gil jong Electro, bad ka Gil jong Shillong. Mynnin nga mut ong on stream tmo. Tang ba thait mynta miet te, tang shu ong nga la wan. Ne buhai, ari ki mi dimi bro, ari mi ki mi dimi. Ai Gil Vortex Crew shibit mo, okay Gil Vortex Crew, ap sha mo. nga sngew dang ïoh lehkai ka guild jong Vortex Crew dei. I mean, ai guild jong Noob Tikna, guild jong Noob Tikna, Noob Tikna, yo Mel, yo Wilfred, guild jong Noob Tikna ruh kin wan lehkai. Tang ba first game kan wan sa ki Hima Khasi bad guild Shillong, kine ki guild ba tough ha kin lehkai shibit. Ngam tip mano ban ïa khrut, kin khrut ki guild jong Shillong ne kin khrut ki guild jong Hima Khasi. Ki player ruh kiba ïa tough, ïa tough ki don ne, ki dei fair player. Ym don kam panel ma dos, ym don kam panel, tang ki fair beit. Yes. Ai noh ïa nga ne boss, pynhun bha ap second game, phi la don friend ïa nga. Hoi, phi la don friend ïa nga, pynhun bha. Pynhun, pynhun bha, pynhun bha. Hello, hello, hello. Phi la don friend ïa nga, add friend nga tu ID tu, kitu bym pat don friend ïa nga mo. Pynhun bha, pynhun bha. Ready, second game. Em, add friend nga tu ID, phi ai kyrteng no, second game jong pynhun bha mo, jait la wan fast, fast time bam el. Ai lang mo bro, Kals Gaming. Okay to. Ngan pyrshang ngan pyn-ai lang ïa kitu ki guild mar kim pat ïoh mo, ngin ïa peit kai mo. Ngin ïa peit kai, ngin pyrshang ngan pynïoh ïa kitu ki guild bym pat ïoh lehkai mo. Hoi to. Ai password, ai password select sa nga boss. Shem official kane guild test de boss. Oh, guild challenge. Guild challenge, guild challenge. Kloi la sdang noh, hoi, la sdang noh. Oh, phi ai guild, hoi, guild challenge, hoi. First game kin wan bad ki guild jong Hima Khasi bad guild Shillong. Kine ki guild ba tough, pra ba tough, pra ba legend kine ki guild. Kine ki guild pra ba legend. Ngin peit kai mano ban jop. Tang ba sngewbha seh like ka stream, please, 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 please. La slem ngam ju peit shuh, ngam ju peit stream shuh. Mynta seh Wilfred, shaei phi jah? Shaei phi jah ni bhai, ngam ju peit stream shuh jong Bam la slem. Nga mut phi phah lehkai friendly, ym dei re friendly, kane guild challenge mo dos, guild challenge. Spec nga tu, spec nga te boss ai password. Oh, phi kwah spec, nai, nai, nai. Spec nangtu ka lak ka phone jong Mel dei phi spec bun palat. Ai NTK pha 1v4. Oh, NTK 1v4 nai, tang mat nga ruh NTK pat lah re. Boss nga la dep add friend please. Okay, ap shuwa ngin pyndep shuwa guild jong Pynhun, nangta kin shuwa sha guild jong Noob Tikna. Ai lang boss ïa game mo. Okay, wait. Ngin ai ki guild kiba pat ïoh lehkai mo. Dei ba nga leit skul te ta ka daw ïoh lehse ki don te ki guild kiba kham tough, kham tough ïa kine ruh. Kloi kitu kiwei hoi. Tung, tung, tung sahur. Guild jong Noob Tikna don ne, kine guild jong Shillong. Oh, don rangbah shnong li, don rangbah shnong, don rangbah shnong te la pan ma kine guild Shillong. Anyway, u Max, u Max, wah pro, Puthro, Puthro, Pumaloi pat jah shuh, don tang Puthro. Puthro, Pumaloi pat jah shuh, start mong. Ap sa seh ba ini pat biang da ini pat jong Hima Khasi ini ruh. Marban, nangta Electro, nangta Lennox, kine ruh guild ba tough, oh, kine ruh ki player ba tough, ba tough. Lait ïa re te mo ba ym ju lehkai teng ïa re ïa ngi te. Ei, kumta seh bhai. Hello, ML, ML, welcome to my stream. Nga dei u XLPRD level 47 mo. Ai level 47. Ap, ngan off level 40 shidrong hoi. 40 level shidrong, shah re level barit shah leh. Level barit shah leh tu leh phi sia. Ei, leh tu leh phi sia level barit. Hello boss, hello Kok Marit, hello, welcome to my stream. Ïa kawang beit hoi, kawang beit, kawang. Haba kat ba phone em shu busy beit namar u lehkai game bha, pha nga dang mut u pro bha, pha u N2K. Ai nga level 1 no. Te la biang em? Biang em? Biang. La biang, la biang nem. Spec babu, oh spec babu, spec babu, spec. Ïa babu, babu hau spec. Sa accept ïa nga kein lang mo. Okay, ap da poi ka pli jong phi ngin sa accept mo, ngin accept lain ma lain. Ei, itu i Dahun, ei, ei. Itu, mane, Pynhun ne itu. Start, ïoh lang em, oh, Boyka, kane guild challenge mo, Boyka, em la ai lang ïa ngi ruh mo. Okay, JL Star, phi ai dei guild jong no, ngin pyrshang ban ai, ngin pyrshang ban ai ïa ki guild kiba pat ïoh mo. Bai pha nga shu wan lait mo. Real Banang, balei kumta shoh tlot Real Banang. Shoh tlot, shoh tlot Real Banang ta sngi balei, jia ayu, what happened? Oh, la wan, biang em. At biang shibit. Start lah start da rem send super chat shibit. Haha. Biang. Tu la wan shan. Biang em? Hoi. Okay, biang em? Hoi, start. Chalo. One, two, three, go. One, two, three, go. Oh, network. Oh, ïoh, ym dei network. Beliom, beliom. Ai lang guild jong ngi mo, Hito Squad, Hito Squad. Okay, to ngin pyrshang ban ai ki guild ki bym pat ïoh mo. Nga ai kyrteng ITL Samson mo, mel ka guild jong phi ai kyrteng kumno. Ym long shuh ka phone ban lehkai, ni syn ei Real Banang leh. 6 tarik ki party Prah ïa mih ryntih mo. U di ne li poi sha, poi sha ka party jong Prah ne jong u, jong uei uei ngam tip re. Okay, ta chalo ngin ïa peit nyngkong ïa no, ngin ïa peit nyngkong ïa i guild jong Shillong. Rangbah shnong. Ngin, oh, rangbah dong, ym dei rangbah shnong, ngin ïa peit shuwa ïa rangbah dong. Okay, ta. He, ngam ïohsngew leh ka sound mynta, rit palat leh sound dei. Oh, Putharo la leit, Putharo la leit, Putharo la leit. Come on, rangbah dong, rangbah dong, khrut ngeh Putharo iwei na guild jong Shillong la leit. Oh, rangbah dong ruh la jan leit. Oh, ki la tough leh kitu ki guild, are yaar. Ooh, wat lehkai, wat lehkai dos. Peit Gil Hima Khasi ba ïatop ha ban lehkai. Oh my God. Oh, sa tang iwei. Tang iwei, tang iwei, tang iwei, tang iwei sa u rangbah dong. Oh em sa Khasi, Khasi, Khasi Mon, come on bro, 1 vs 4. Oh, wat lehkai dos, wat lehkai. Oh, da kai leh une. Khasi Mon, nice bro, nice, nice, nice. Nice your gameplay bro. Pyndep sha, ta ba glue wall, ai ba, ta ba glue wall na, ai ba glue wall. Ai 360 glue wall beit, phi nang em ul player la wai, la kren une u TB Electro, Electro. Awai to pa ki Gil jong Hima Khasi, are yaar. Ai shi game, ai shi game nga level 1 ruh dang, nga dang lah hi ïa kine te. Na level 1 te. Ym leit, ym leit re une rangbah dong. Ym leit re une rangbah dong. U Boyka, dei u fan Boyka kein. ML balei mynmiet khlem on stream, hooid kein mynmiet khlem on stream re. To ai ïa ka Gil jong ngi hooid. Bot Gaming kane Gil jong phi kyrteng kaei? Em, la dep kane ka Gil sa jong Pynhun, la dep jong Pynhun kan wan sa Gil jong Nuptikna. Te mynta sngi ngan on, te mynta sngi nga mut ong kumno nga la klet leh. Chalo bhai, kane ka dei ka comeback sa na ka Gil jong Elec, em, to Gil jong, kane ka dei jing comeback sa na ka Gil jong Shillong, Shillong. Dei ban comeback Gil Shillong, come on bro, Khasi. Oh, rangbah dong la leit. Rangbah dong la leit. Are yaar. Come on bhai, come on bhai, you can do it. Max, come on Max, Max, ayu pro te Max. La wai Max, kumno mynta me dei kti trai ine mynta sngi. Are bhai sahab. Are bhai sahab. Are ye kya? Oh, pynman ïa ka Gil jong Shillong, jong Hima Khasi, la wai. Ai noh ïa ki kynthei bad shynrang mo, boss, next stream. Okay. Ai lang boss ïa ngi ruh mo. Okay, to wait. Lada friend mo Mel. Okay, to phi ai kyrteng kumno ba Pynhun ba? Pynhun ba, new subscriber mo brother, Bot Gaming. Okay. Agent YT, ai lang ki Gil jong ngi ruh boss, kyrteng, batai kyrteng Gil jong phi namar ba ngan ai ïa ki bam bam pat ïoh lehkai ha stream bam bam mo. Kane ka dei ta, kane first game ngan ai hynñiew round, dei nangtu ngan ai beit tang saw saw mo. Tang saw saw round mo, sa leh bha mo. Kane dei, kane tang kane ka first game ngan ai hynñiew, dei nangtu ngan ai tang saw round mo. Ka Gil jong Nuptikna, ITL, ITL Nox. Okay, ITL Nox. Okay, to bro. Okay, Electro la pyndown iwei. Ka da leh ni Gil jong Hima Khasi dei. Da ka tikna tikna ïa ngi pat Demio. Ïa phi Demio, ap shuwa jong phi bro. Ah, di jong Demio te, tang Demio phi pro te marwei phi lah shai kin bhai. Ki Gil jong phi ba tlot, ba tlot suda, tang phi marwei ba kham legend. Ka Gil Bloodline Gil jong ngi. Bloodline, okay ta. Aba bro. Jai jai shuwa mo. Are bhai sahab. Ye kya? Tang u Max, tang u Max marwei. Come on Max. Come on Max, come on Max. Come on bhai, come on bhai, come on bhai. Come on bhai, you can do it, you can do it. Ngan khot da ki ba kham pro. Ngan khot da ki ba kham pro. Oh, wat lehkai. Amo Demio mo ka Gil jong phi dang ïoh lehkai, te ngan ai shuwa kine kiwei mo poi lehkai mo Demio. Come on bhai. Come on Max. Max, you can do it. Tang 1v1 ne kumno ne? Oh, 1v1. 1v1. 1v1 dos. 1v1 Max. Wah, Max, Max. Come on Max. 1v1 mat tu, tis, oh, Ushan, mat Ushan. Mat Ushan, 1v1. Mut bam is ne u shu Max. Mut bam is Max. He? Mut bam is ne kumno ne Max? He? Oh, triple down, triple take down, bro. Max, OP, bro. OP Max, OP. Wat lehkai dos, wat lehkai. U da kai leh u Max. U da kai tikna tikna leh u Max. New subscriber mo bro. Okay, baby jong no ti. Baby jong number 17. Baby jong number 17. ML ai lang Gil ngi mo, MX Pali, Gil jong phi dei Gil jong. Don't worry. Te mo man ka miet peit stream. Man ka miet peit stream ruh. Ai re ka mut. Ai ban Nongkhrai. Phi dei Gil jong no Nongkhrai. Phi kane dei Gil challenge Nongkhrai. Phin leh kumno phin kyrwit Gil challenge no. Phi don Gil. Ngan ai dep kane ngan ai Gil jong Pynhun mo. Ngan khot syndon da ki panel mel. Ni da ki panel. Kino. Kino ni dos nai kwah pro jubor re. La comeback, la comeback Gil jong Shillong, la comeback Gil jong Shillong. Come on bhai, come on bro, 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 come on bro. Mel dep kane ai Gil jong ngi mo. Em da dep kane ngan ai shuwa Gil jong Pynhun bha mo, jong Pynhun, Pynhun, Pynhun. Pynhun, long be ready. Level 1 pat, level 1 phim lah re ban rung hapoh room jong Bah Mel mo, dus. 40 shidrong. 40 level shidrong. Ani level 1 te dus lah pynma. Are yaar. Tang Electro briew lah hi Electro 1v3. Electro lah 1v3 tu, lada phi lah 1v3 tu, phi lah dei sha uta u legend jong ka guild Shima Khasi. Lada phi lah sha 1v4, 1v3 tu, phi lah dei sha uta u legend na ka guild jong Hima Khasi. Come on Electro. Come on lah hi Electro 1v4, oh, 1v3. Come on bro. Oh, movement te dus, oh, movement te, oh, wow. Double take down la khrui u Khasi M1 takat ni. Em da kane ngan ai sha ïa ka guild jong Pynhun bha mo. Kane ka guild Shillong da ka dei kaba la slem, slem nga la ïa mad bad u PC player jong kane ka guild mynshem snem. Kumta se ban kit. Ai tang nga tu shah khnang 1v2. Ani kane dei guild challenge Bah Aiban Nongkharai. Kam dei ka guild, kam dei ka 1v2 ma Aiban. Peit, ani ki ïa come back leh kine. La wai, peit, ki ïa come back leh ki guild jong kine. Para ki guild, ani para legend leh kine ki guild dei. Okay ta, la dei ban come back sa ki guild jong Hima Khasi jong Electro. U Electro bam kill marwei marwei peit. Boss, wat sngew ei re mo ba. Ba nga shu wan like. Okay, DK Bah Hep, khublei shibun ka guild Shillong jong leh bro, jong nga leh bro. Kumta se da ka guild mo, hooid da ka guild, ka guild Shillong ka guild jong phi. Kita pha kine ki guild jong Shillong bad guild jong Hima Khasi. La wa leh pyndown nong tu leh pyndown la down tu. Te wei rangbah dong la offline. Rangbah dong la offline la wai. So u Mak marwei. Ani u Mak dus. Ani u Mak 2v3, 2v4. 2v4. Oh, speed ni u Mak te dus. Ani la shu speed leh uni u Mak. La shu speed ni bro. Come on bhai, come on bhai, come on bhai. You can do it. Khasi M1 la ïoh pyndown iwei, la ïoh pynshnok iwei tu. Nangta de, nangta de. Nangta de. Come on bhai, come on bhai. Oh, tang u Mak marwei 1v3, hooid, 1v2, 1v2, 1v2 Max, 1v2, 1v2, 1v2 bro, 1v2, come on, come on, you can do it. Pak shuwa bro, pak shuwa, dam sngewdon, dam sngewdon, dam sngewdon chan pak shuwa. U da ka ni u Mak te leh. U da ka tikna, tikna ni u Mak. Oh, Electro la khreh guild jong Hima Khasi lai la ar. Dep guild Pynhun sa ngi mo, dep guild jong Pynhun sa ka guild jong Noob Tikna. Noob Tikna don ne, nga la da friend ïa phi sa accept mo, te mo ïa nga ngam don re ki player pro, please. Ngam don re ki player pro, please, kumno. Nga la dep add friend sa accept mo, te mo ïa nga ngam don re ki player pro, please. Ani nga leh ngam dei re to pro player mo, dus nga dei to noob, noob, very, very bot. Guild ngi pat kumno bhai, guild jong MX Donbor. Guild jong MX Donbor, MX Pali. Ap ngan sa ai kein. Guild ngi dang level 10 shapoh ai beit mo. Dang level 10 nai re. 40 shidrong level mo. Hooid, ap ngan sa pynïoh guild jong Donbor, wat ju khuslai dei. Bhai, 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 bhai. Uni rangbah shnong, shi rangbah dong. Ani ni off net, offline te leh ni. ML nga kwah lehkai game palat pha tang ba ynda nga lehkai game shim guild test pat ïa nga mo. Okay, MP dei pro please. Em dei re pro dei bot, dei noob. Okay to, mele da ïarap mi ksu bro to to. Ngan sa shim friend to. Uni rangbah. Putharu la leit. Ai, Max la leit. La wai, la khreh guild jong Hima Khasi leh. La shu pro la guild jong Hima Khasi. La wai. Kumta leh arsap long re te mo man ka page stream ruh ai re te. Par 1v2 te long shano. Kane ym dei te 1v2. Kane dei te guild challenge te long shano. Ta te phi ruh phi kren arsap ïa nga mynta long shano leh. Hello Mel, hello Kong Katufik. Hello, welcome to my stream. Flop leh boss nga mynta. Nga shu peit beit tang ka stream namar ym long lehkai shuh ka phone. Ani boss. Okay, wait, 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 ngan peit ine u lah ban kloi hangtu 1v4. U lah ne ban kloi 1v4 hangtu ine boss. 1v4 ne 1v2. Khasi M1. U lah ne ban kloi hangtu 1v4. Oh, khlem ailad ne i guild jong Hima Khasi leh. Bah Mel, oi my Liza, oi my baby. Lada dei i noob player ruh sa ïa accept beit. Okay to, rangbah dong jong no utu ba bot marwei marwei. Bad net leh utu rangbah dong. Lah ïa ban come back, dang lah ïa ban come back kine. Rangbah dong ka Shillong Pali utu, he, rangbah dong ka Shillong Pali utu. Ngin lehkai guild tang ba level 10 shapoh. Level 10 shapoh, ani kata te bym lah ban long. Kata te bym lah ban long. Slem ne boss du 06. Welcome to my stream dus. La dang kane dang first game kane. Tang ba shu sdang ka stream la pynkhluit beit da kiwa da ki legend beit. Da ki guild legend beit. La long lehkai guild ngi. Oh, guild Tufik. He? Leh. Dang lehkai lang guild ngi, guild Tufik. Oh, ria. Guild Tufik ne kumno ne? La wai ta te. La wai ta te. Oh. Eh? So Electro marei 1v4, Electro ani duo snga khruit tba 1v4. 1v4, u lah ban clutch shong tu 1v4, da u lah sha la dei sha tu legend jong ka guild jong Hima Khasi, ani duo la ïa trap hang tu, bad diang bad mon film lah shu. Ngam ïoh peit stream tang shu leh tam te kan mau ba ho, to Liza tam leh tam ra don guild ra leh nga ta te ta te. Phi dang kan mau ïa kyrteng jong nga. Em kan mau ra lak leh ta te. Kyrteng jong Daya Rama Pikisu. Miki Kisu, Miksu, Miksu. Miksu kan mau ra kyrteng jong phi kyrteng kumno. Katba ym pat ai kynroi shi kynroi tmoh. Man kaba peit stream ruh ai te long re. Ai ban. Kynroi phi tmoh, kynroi. He, mlele re. La dai kti pynhun ba, okay, ap ngan da dep kane ngan ai sa guild jong pynhun ba. Yes. Tangba khot ba pha, oh, khot ba shuwa tik legend pat. Ani, peit khot ki bot kum nga tem long, da kynroi ruh block sa leh ïu. Mon, oh, para ba ïa daw, tu mano ba daw, Electro em. Para ba daw, 3v3, 3v3, Max, uni Max te ba pro te uni Max. Uni Max ba pro, ba pro off comment da kynroi. Hoi, ma nga meji legend pat mo. Hoi, meji. Oh, guild jong Tufik ngan lehkai. Ani la kumpak biang guild jong Tufik. Oh, ni wan guild jong Tufik te dus. Ani wan guild jong Tufik te. La wai beit off comment da kynroi nga dei u X LPRD level 47 kan. Oh, phi level 47. Kyrteng jong phi ruh ba style plat te bhai da kdaw. Putharo Max u mlong net le u tu la ban net. 2v2, 2v2, triple take, daw la khrud, ani ki comeback ki guild jong Shillong. Oh iyar. Guild jong Shillong ki comeback. Are ani Electro ngi ba pro le murung murung peit khrud khrud 10 kill. I bang lehkai lang le bro, i bang lehkai lang. I ML ai lehkai guild jong ngi ruh mo. Okay, wait mo. Pali Shongkhop ïoh dait ut khiu ruh. Na, ïoh dait ut khiu na jingshong nga tu mo. Ki ïa tough ïa leh kine ki guild. Masala saw ki lehkai kine la shu pro leh. Kaman rang ba dong, kaman rang ba dong, kaman rang ba dong. Utu wei u Max, ani u Max mlong net. Khasi u lah ne em tip. Tang Khasi marwei u lah ne em. Khasi, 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 1v4. Khasi u hap ban mad hangtu jingeh kaba bun ba ki jingeh hangtu hap mad u Khasi 1v4. Ka jingeh kaba eh ba hap ban ïakhun u Bah. Khasi em 1v4. Kam dei kaba suk eh une ban ïakhun 1v4. Plus kata ruh ki legend suda, te mo, dei tang ki bot kum ma nga ruh dang lah hi trai. Kine ki legend guild jong Hima Khasi ruh ba legend suda, ani hap mad jingeh shibun ha une. Une u Khasi ha wan hap mad jingeh shibun bha une dos. 1v4, 1v4, 1v4. Oh, Electro. San la saw. Ani kine kiwei kim long net le. Khun rong jong rangbah dong, rangbah shnong. Tu la long net u Max. Max, come on, Max. Nga don jingthiah, nga thiah nga khlem shong re bro. Yo brother, yo Olis. Hello bro, welcome to my stream. ML, hello. Kong ka Tufik, ai number jong phi se, please. Ei, la pynma N2K. Oh, la pynma, la kwah ai lang N2K ïa i kong ka Tufik, are yaar. Sa ai lang ïa nga, sa ai lang ïa ka guild jong ngi ruh mo. Okay, to sa ai la shai ke nga peit phi accept ne em. Oh. To ngan peit phi accept ne em to. Da long da join lang. Okay, ap ong ngi pynbeit dep sha line by line mo. Nai, nga ai tang ki member guild. Ta te N2K hap li rung guild na bad ka kong ka Tufik ban ïoh number phone ïa kong Tufik. La sdang ai la N2K bhai. N2K bhai. Oi, pynmali ta keiñ. Don ha jingthiah ïoh hap jingthiah jingjar i mei. Ha ni dus ap ap ngan peit sha gameplay jong kine ap. Phi sia phi ïa comment da ngam pule ruh nga sngew kumik plat ha nga hap. Rangbah dong 1v4. Ani u bro nga hap pyndep tu 1v4. Pak shuwa bro, ai medikit shuwa, healing shuwa bro. Healing shuwa, healing shuwa, hoi, healing shuwa kumto ban long safe ïa la jong ruh ban lehkai. Boss next guild jong ngi. Em nar next guild jong Pynhun mo. Oh, wat lehkai la ai teng eh. Wat lehkai ai teng eh, ai teng eh, ai teng eh bro, ai teng eh. U movement, u movement. Bro, bro, pynlait glue wall, pynlait glue wall. Au ki leh trap mynta kim ai lad tang ban mih ruh ïa u bro. Ani tang ruh ba dong tang ban ai lad ruh kim ai lad. Tang ai lad ruh em. Tang ai lad. Oh. Uhu. U da ka leh tu rong ba shnong. Nga ruh kwah join lang bad ka guild jong ka Kong Tufik, jong ka guild Kong ka Tufik. Me ji de jan ai nga ba nga don guild bad Tufik. Like sa subscribe la don lypa leh nga. Ei, Khasi Prime. Ta an member noh kein ta. Ei, N2K. Uhu, boss next. Next guild nga ama N2K wan guild test da phi la. Ei, wat lehkai. Nga shu siang ha taban leh bro ngam ju hap. Nai ngam are ïa ki long don bor ha. Nai ngam are ki jong, ïa ki kong don bor. Ngam sngewthuh ani ïa ka nun. Okay, okay, okay. Dei la ïa ka stream ruh kumba ong ba N2K ma. Ka guild jong ino ngan peit ba kham legend ni u Max hi leh pro Max hi ba kham legend bad u Rangbah Dong. Rangbah Dong, Rangbah Dong. Putharlo ïa pyndaw iwei. Come on, bro. Come on, come on, bro. Oh, wat lehkai, wat lehkai. Wat lehkai, la come back, la come back, la come back, la come back. 1v1. Sa tang marwei. Are yaar. Oh, praw ïa tough kine ki guild leh lawai. Tang ba flop kine jong Rangbah Dong jong Shillong ki ïa bat net mane leh. Ooh. Me ji legend tang ka nam khlem ka kam te mo. Daka shane guild jong Shillong dei. Kine ki guild jong Hima Khasi ruh ba daka leh kine. Pra ba tough leh kine. Kine ki guild pra ba tough leh. Mano ban shim ïa ka round. Come on, kine ki jong Max. Max, come back bro, come back, come back, come back jong Max, come back. Ka kong Tufik ha real te nga treh ban test hynrei ha game ngam treh map ïa nga. Oh, wat lehkai, wat lehkai. Legend is never die, legend is legend. Don't mess with the best. Oh. Oh, Puthar leh. Puthar 2v3. Oh, tang 2v3, 2v3. Oh, tang marwei. Clutch hangtu 1v3. 1v3. Khasi Emon la ne man clutch hangtu 1v3. La phi la hangtu phi la dei sha u legend. Bro, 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 bro. Ka zone, ka zone, ka zone. Bro, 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 bro. Ka zone, ka zone, ka zone, ka zone, ka zone. Come on, bhai, come on, bhai. Khasi Emon, come on. Oh, la pyndep kine guild jong Hima Khasi. Oh, ki top ha leh kine dei. Sa ai kill voltage kre mo, amo ngan ai shuwa guild jong Pynhun mo. Dang ai like 100 sien te la ïoh tharai lehkai mynta ka miet. Phi te bhai. Okay, wan noh te ki guild jong Pynhun mo, guild jong Pynhun. Guild jong Pynhun. Hap mih noh. Ba la rem mo. Sa test biang next. Nice ngi wer mo bai, nice ngi wer hoi. Mynsiem noh sa ka guild jong. Oi to mane ong. Kyrteng Pynhun, ITL Samson, ITL Samson, ITL Samson, don te ITL Samson, ITL Samson, u bro ngi don hai to ITL Samson. La wai don hai le ta. Lionel Messi, Lionel Messi. La wai don hai le ta wai ITL Samson. Don hai le ta ITL Samson. ITL David ruh, ITL David. Okay. ITL David bad ITL Samson. Hei don kiti ka ITL le kham i. Don hai te ITL. Tang ita ITL ruh nga kham i leng i tang kini, kini, kini. Kham i le. La wai hei don le. Ooh, bro. Ooh, oh, tu te la wan. ITL David. Ah, temo la max. Friend jong nga la full. Okay, wait, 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 wait. To ai noh shuwa ïa ngi ba ki slem kine. Ym slem ras tang ban shim friend beit. Sha jrong boss nga ïohi. Okay, amo ngan delete friend shuwa ïa te ngan delete ine ruh mo, sngew ïa ruh mo dos dei ino ino ruh ngan sa accept biang. Mo. ITL David, okay. Jong Nuptikna pat la long ready ne em? Nuptikna. Nuptikna. ITL David, wan online noh. ITL David, okay. ITL David, ap ngan shim noh ka round mo dos, ka round ngan ai noh kham duna. Tang katu ka round ne nga lah ban ai tang, nga lah ban ai kham bun mo. Kane ngan ai duna noh mo. Kumno ML ïa West Side kti. West Side. Hey, legend. Legend West Side. Oh, balei sha ïa ki ja ki dei West Side. Chol bad ki TK Revenge, mano ba kwah TK Revenge, mano ba kham to. Me ïa ïeit hok ïa ka lok wa ju sdang sa ka lalat. Mano uta? Sa ïa accept kein mo. Okay, to ngan sa accept kein to, wait, wait mo. Ap, la biang em. Ngan buh duna noh ka spek namar ba thait ki bun. Biang em. Biang em. Shi ja ni wei pat jong Electro. Hima Khasi. Lagoi ngan friend ïa phi. Boss ïa Vertex Crew, katno baje boss Vertex Crew ap sha mo. Na wai sngewthuh namar ba ngam pynlehkai, ngam pynlehkai shibun tang sngi ki gil ngan pynlehkai tang katto katne mo. Tang katto katne tylli ki gil namar ba hap off stream nang kloi nga ruh. Wei une pat wan ar hangne. Biang em? Spec Lennox. Spec Lennox ta. Okay ta. Biang. Chalo, chalo, ngin ïa kyrhuh biang kane dei saw round mo. Tang saw tylli ki round. Ih, nga friend ïa phi. Okay, wait mo, namar bun ba don lok hangne ha stream. Ai. Mano mano ba don lok ha stream. Mano mano la don lok stream. Da dep kane sa mano boss. Da dep kane, da dep kane sa ka gil jong Nuptikna. Nuptikna, where are you? Lane gil jong ka kong ka Tufik, gil jong ka kong ka Tufik. Shano ki don? Am nga ruh ngan ai shi like ïa kine. Okay, ngan peit ïa kine ki gil ba dang thymmai mynta mo. Ki gil ba dang thymmai mynta. David. David, David, David. Ini peit ka gameplay jong ini long kumno. N2K Gaming YT don lok ha Nongpoh to. ML ai spec ïa nga se, please. Spec nangtu se dus. Spec nangtu. Oh, ki ïa rakai kine. Kine ni. Chos. Chos X range. Mel tang shu wan light mo. Okay bro, ta ta. Tang ba shu wan light u la biang. Adi. Udi ki top le kine ki gil ruh peit. Hani ki dakai tikna tikna le kine. La wai ki dei dakai tikna tikna le kine ki bai. 2v3. Oh, 2v4, 2v4. La nem marban, marban, marban. Phi la nem 2v4. La nem 2v4. Ai ti wei shuang tu. Ai shuang ti wei. Oh, nice. Nice marban. Ai masih wei. Ai masih wei marban. Come on, come on, bro. Come on, bro. Ooh, plait glue wall, plait glue wall, plait wall, plait wall, plait wall. Peit, ym shah ban set wall mo, ym shah ban set glue wall. Come on, bro, come on, bro, marban. Come on, marban, come on, marban. Jump shot. Yamri la leit. Ani bad net ini, bro. Ani sniper pli bad net le ini. Ani. Sok ma om itu ne boss ïa nga. Khasi, Khasi Crime. Long pat la mano mano ruh. Khasi, Khasi Crime. Ngam ithuh ine, ne mano ine? Boss Long phin ong katno baje ban tip boss ban online. Chalang thup ruh phi dang dep lehkai dei, mynta sngi dei chalang thup ruh gil jong phi. Vortex Crew. Te ap shwa mo bhai mo. Ap mo chalang thup ruh mo ngin ai shwa ïa kine kiba poi lehkai mo chalang. Like noh tar tar hoi, like noh tar tar. Ap mo chalang thup ruh mo bro. Phi dang Ai, na shuwa kine kiwei bym pat ïoh lehkai mo bhai. Giljong. U tmo ki me like phi me ki bun kam nga la dep call mynta. Okay, to, to. Ba kam biang net bang re peit nang re. Giljong Nuptikna pat shano ki don, Giljong Nuptikna. Nuptikna, Nuptikna. Ki da kai leh ni kiwei ki Gil dei. Khos, chos ne, chos ne, Gil MX pat ïoh ML, Giljong MX ruh kein ho, ïoh, balei ym ïoh. Giljong MX, next time mo, okay to, ym lei lei. Ñiah beit next time ruh. Ui, la kham da kai, ne ngan peit ïa no leh ba kham da kai. Samson. Ai noh ïa ngi u Nuptikna mynta dep. Kane ai noh ïa ngi u Nuptikna. Phi pan da tu VS4, phi kam pan da ka Gil. Ban kit fat mo nga ching kyrteng barim leh. Gil nga ïoh ne ML, Gil ïa phi ïoh ai lang MX Hunter mo bro. ML hoi, ngan ai kein ïa Giljong MX Hunter ruh hoi. Da kai cha ni bhai. Tang Yamri marwei la wa Yamri 1v2 la antu Yamri 1v2. La wai. Shah pyndep leh ki Giljong Electro Speed, Giljong Hima Khasi la wai, la rew te te. La rew te te. Biang kein khreh lypa ki ban leh next hoi, khreh lypa ki ban leh next hoi. Hoi, khreh lypa ki ban leh next. Next round. Oh, Giljong Nuptikna ki wan leh dei, da lehkai Gil MX ïalam lang ïa donbor hoi. Da lehkai Giljong MX ïalam lang ïa donbor. Wan noh MX. Wan noh, wan noh MX wan. Da phi wan ban lehkai ong ka Gil MX dei donbor ki ming hoi. Ka Gil MX dei u donbor ki ming hoi. Yes. Yes, hoi wan noh ka Giljong MX donbor wan. Da dep kane Kloi Wood, la long ready ne em? La long ready ne em? Kloi Wood, ai Gil ngi bro till die. Okay, Gil ML bro till die. Okay to. Wait, amo. Amo ngan leh noh kumne namar ba. Yes, okay. Wan wan. MX te skill face reveal donbor mo. MX te skill face reveal donbor mo. Ani ki Gil, ani ki jong, ei, Electro. Ani Electro bro la jem khnap leh ni bhai. What happened? Thunder, Yamri, Marban, ani shah pynbam ha kane ki Giljong, jong kyrteng kaei leh kane ruh ngam tip leh, Chos X Range ne kaei ne. La wai 2v2. 2v2, 2v2. Pro ha ni Samson leh. Oh my goodness. Awai mana ban khrut leh. Yamri, come on Yamri. Lehkai bha. Yamri bad Thunder. Oi ni Thunder leh. Une ym dei rta real Thunder. He? Hi kia? La wai. Giljong pat kano, Giljong asha, Giljong ML ba noob sdap. Mynshuwa nga best ïa donbor tang ba don mynsiem khlem palat ta ka daw ngam ju peit shuh re. O ko marit. Mlei ko marit don la ka jong jisngew. Mo donbor u dei u player, u pro player tmo. U donbor dei player pro, pro player to. Okay, nga pat nga bot tmo. Ki pro leh nga marwei nga bot shrai man leh leh jong ruh bang lan thaw noh ka phone ruh. Nga bot palat leh jong em bang lan thaw noh man. La shu pro leh kitu ki Gil peit. La wai shah pynlim leh Giljong Hima Khasi. La. Lux bro, Lux, Lux. Oh my goodness. La wai shu pro leh kine peit. U da ka pro tikna tikna leh kine. La jan dei ka por Nuptikna, naduh ne khot jong Nuptikna kham wan leh. Man ki creator hita don beit, don beit. That why, no worry. Da Noob Makna ruh nga best ïa ML YouTuber. Kino nga lei nga ba bot dud tam beit. MX Hunter. Nga khot ïa guild jong Noob Tikna naduh mynne kham wan leh ini Noob Tikna. Noob Tikna la don friend ïa nga guild Noob Tikna. La wai spek ruh ngam lah. Noob Tikna, la jan dei ka por Noob Tikna. Hello Noob Tikna, hello, hello, hello. MX Hunter shu ap da wan lehkai game biang. Khasi Crunch shu ïeit. Ki ïa noob lehkai Freddy ML ta ka daw ML nym ai re. Ei, ha, kumne ta, he? Kumne ta naduh mynne nga khot ïa Noob Tikna leh. Phi kham ong ïa nga tang sien ruh, oi. Ai noh guild hi to amo, guild jong hi to amo bro. Ap. Jong ïa ne Marwein guild jong hi to dei, amo da guild da dep guild jong Noob Tikna, amo da dei ba ïeng ML ba ML lei ngan thep beit haduh da jot epic, da jot epic hi to mo. Dei ba Alfred. Ai shuwa da kiwei next game ruh. Nga. Em da dep kane jong MX Hunter Noob Tikna phi hap wan sa jong guild jong Noob Tikna mo dus, te phim wan te sa kynmaw dus. Pynlehkai guild VS guild ne boss, hooid guild VS guild. Guild VS guild, ni da kai sa kine ki guild peit, ki dang shu wan thymmai mynta. Ki da kai Tikna Tikna leh kine ki guild mynta na shu wan. Ïa no ngan spek. U Noob dang donkam te. Oh, u Noob dang donkam. Okay. Ino ïa ngi sa ba mel ap kai mo. Mo. Da ym wan da don bor nai star te mo. Dari sa mek enter. Nai pat start up, nai pat start re, pat wan hi bro. Okay, okay, okay. Pat wan hi, pat wan hi legend, pat wan hi legend up ngan pat start re to, to up wan hi ki guild jong, up hi wan hi leader. La ti ngu Noob Tikna ba la. U Boika kein u Boika u la jop ïa kane ka guild, he. U Boika kein u Boika u la jop ïa kane ka guild. Ba kata fa nam ai ruh da dei ba pro, da pro em mar syn on stream da dei ban ai shuwa guild la jong. Guild la jong kein ba ïa bot plat te wan don bor up move dari star up move dari star wan hi legend. Wan hi legend up. Wan hi legend. Kane dei tang saw round mo. Up ïa don bor up, up don bor up. Ai guild Noob Tikna da dep kane long ready mo bhai. Noob Tikna. Da dep ka guild jong Noob Tikna sa ong ready noh ïa ka guild jong itu i. Ïa itu. Itu. Itu, te mo, la klet nga. Itu ba kmen ïa nga mynta shiphang leh, shi ja. Itu la ja leh. Oh, hello boss, hello Abijay Shala, hello, welcome to my stream. Apa nga dang leh kai shuwa. Shi ja, shi ja. Jong i. I don bor i bun kam. Don bor wife. Don bor love wife. Ini guild jong Ristarnes Ñiaw Pniaw. Guild jong ni, em dei jong ni, dei jong iwei. Itu ba ong ïa mynta mynta dep ai katu ai shi. Ai mek shi ai la ja comment jong i leh. La thiah ne kum. Te mo. Kumno kumta. Hei. Pu shi im tu leh. Ikia. Lawai. He? Jak la jak kan san hi leh, ba slem trai. Network. Jong nga, problem. La ngi ap ha ML peit peit kiju kiju ki guild. Ap kine guild thymmai mynta he. Mo, kumno tu? Kumno shu jah la ka jah mynta leh. ap. Am dat ma. Am dat bro ap. Dus. Dus. Kri da kawei em la biang la biang namar ka network jong nga slow. Mi issue leh ba text ne ruh la wai. Chalo, let's go. Mi issue leh ba text ne ruh. Start lang start noh leh mo. Ya bagas. Lawan u ge du sa ka stream ruh. Bak shuwa tu ka game sa plie biang. La kut te ka stream mas bak ka game ruh. Plie biang na sdang leh boss. Big fan full support bhai, so love you momo. Edi temo. Grit dak wei la long leh lagi. Da ïa like ni temo na ïa ka ïa sngap. Hoi de like stream ruh. U gini sia te heh ni te. Au ngin peit ïa u Donbor love wife. Donbor love wife. Donbor love wife. Den, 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 den. Den nang ade. Guys, make sure like and subscribe. Oh, wale kai. Wale kai kri Donbor. Donbor plus love wife, ka ban bro la don lok trai ni bro la thok ne dei. Ne phi ong no ne bro trai la shong lok trai ni u bah Donbor dei. Ni bro biang biang biang. Wat shong samla than mlong ban shong samla than leit no la ka lok thar thar wut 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 wut. I pro te temo Donbor hoi ken fan Donbor ïa peit Facebook no hangne. Dekai, dekai legend, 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 legend. Stang marwei, mano tu ba sah marwei? Mano tu ba sah marwei? Lux bro. Uni Lux bro legend. Ooh, Lux. Lux bro. Legend ni bro. Ooh, pyndep beit leh uni. Um ai lad leh uni bro. Come on bhai, come on bhai. Come on bhai, come on, come on bro. You are legend. Ooh, what emote? I kya emote? Lol. Ooh, rukom like PC player leh kai ni dei. Long PC player leh. Are yaar. Are yaar. Come on bro, come on bro. Come on bhai, come on bhai. Oh, dekai leh uni u Lux. Ah, uni legend leh uni bro. Oh, wale kai triple take down. U PC u tu boss, u PC une la koi pro hale. PC se une. MLB kumno phi long, phi shait phi khlaiñ em, la shi snem khlem ïoh peit stream shuh temo. Da shuwa ka kyrteng jong Donbor YT kein. Da shuwa ka kyrteng jong Donbor YT kein. Da shuwa. Okay to. Da shuwa to to. Tang ba u peit une legend. Une te di u legend une. Ah, level kan tip ne kham peit leh une bro. Ym dei PC dei keyboard, ym dei PC dei keyboard, Electro, dei keyboard une. Une hi ba pynlem PC, ah, ni une te bro. U da dekai tikna tikna, ai noh ïa gil ngi mel. Mek, ai noh ka gil ngi mel, kane gil jong pali la leh kai ni, Maram, oh, Marban, Marban, Marban la leh. Une leh ba dekai marwei na ni ki gil jong Thos ne, ai ne. Pynheh ka sound game mel khyndiat, pynheh ka sound game la goi la pynheh naduh mynne ka sound game ruh pat eh sngew re kata ruh. Arngut la leit. Arngut la leit. Trap sha ini marwei. Kumno ngam don re, phi kein mlei phim don, peit ne gil jong MX Donbor. La leit, ani peit ïa pro leh ki gil jong Donbor, ani 1v3, 1v3, 1v3 bro, 1v3. Phi hap pynkhreh tu 1v3, Lux. U Lux, u Lux gi hap pynkhreh tu 1v3, Lux gi bro, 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 hap pynkhreh tu 1v3, u la nem. Kim ïa khot temo ïa nga, tip ïa pali beli kim ïa khot. Oh! Ye kya? Dekai leh uni bro. 1v3 nukrit uni. Ani kim ïoh leh ban siat uni ruh la kai ki thong ki mela leh ban siat. Oh, ki ban drong ïing ruh. Oh. Bam is sibet. La wai. Triple take down. La shu pro leh ne bro. La shu pro leh ne Lux. Lux bro. La shu pro ap ngan wan noh temo nga hi temo. Hooid ngam lehkai bha shuh namar kitu dei gil best friend nga. Oh, kumta Electro. Oh, bro ngi te. Nga la thait ke nga thiah mobile sa accept mo nga dei u XLPRD level. Kano level phi? Dayan nga la don bor shibit ong panel. Ka dei shu rat, ka dei shu rat. Ïoh raw tharai jong don bor haba kumne. La goi la shu pro leh uni marwei marwei la shu pro leh. Ïa nga ki me khot temo. Beli kim khot ju Pali, Pali, Pali is legend. 47 level, okay ta. Trap shai ni marwei marwei, trap shai ni marwei, trap. Ani Zack Win la ïoh pyndaw, la ïoh pyndaw inu Zack Win. Inu la pyndaw. Ari, arngut la down. Ari, bhai sahab, sa haba mati mo, sa aban ma, wai ti marwei. Sa ni bro marwei, la shu pro leh ni ki gil. Wan mo ban, ni ka jing speed mo ban dang ïoh, haban, haban, haban. Double take down, ni la khruh kill ne huri hura, lang bro, ñiew kill la khruh marwei, au, tak ha ñiew bro te. Ap kin send super chat, mo ngan swan hi, okay, sta. Swan like mo mel thiah no, okay to nga la thiah mo mel, okay to, to, to. To namar nga ruh ngan ym on stream slem re mynta ka sngi namar ba lashai ke ngan on slem mo namar mynta ka sngi hap ban thiah nang kloi. Te lashai nga hap ban leit trei dang step. Te lashai ke ngan on kham slem mo. Lashai ruh ngan ai gil slem. Pali la control hi don bor ka gil phi hap shu sngap. Pali la control hi don bor ka gil phi hap shu sngap. Come on bro, khrut ta shraw, come on bro. Come on, MX, MX Hunter, MX Hunter, come on bro, khrut na tang shraw ruh. Come on, don bor wife. Ini la tlot te ini la don lok te ini trai. La leit lok te ini la ai power ka lok, ai power shu ka game ta ka daw la tlot ka game. Hehe. Te la thoh ni don bor lok wife te ta ka daw. La stui te, la stui. Ha ka por katno phi on stream, lashai ha ka por katno 9 mynta hi 9 baje 9 shiteng nga on stream. Come on dus, come on dus, come on dus. Hello Mel, 53 pdiang ïa ka, ïa nga ban long 54. 53 pdiang ïa phi ban long 54. Okay, to, to, to. La, ko la shu pro leh kine ki gil jong ani temo. Shah leh kine ki pro ha leh ni ki gil. La shu pro leh ni ki gil dei. Ni det. Une leh marwei marwei pro ha. Ai lad sa tang ban pak ruh, ai lad tang bata tang healing ruh kine ai lad leh kine. Ni. Oh! Da kai den bro, da kai. Peit kai utu lak se bro ha, ïa mengin se peit. Pali phi leh start de bro, phi kwah leit ha gil don bor. La kai ne em gil Shillong, la dep leh kai gil Shillong, la dep leh kai. Te gil ngi pat kumno, gil jong Raisel pat kumno, gil jong ngi te Raisel ap sha mo, gil Raisel la shai ngan ai gil jong mo. Mynta nga pat ai ra. Okay, gil jong Nuptikna. Nuptikna, hello boss. Oi, Nuptikna, wah lang, wan noh. Gil jong Nuptikna, kom, kom, kom. Khrui noh pyndep noh ïa kine ki gil jong, ki gil jong, u kyrteng ruh tmo ngam ithuh ithaw leh ni. 7 year old, bro. Akau jong ni, 7 year old, bro. 66 level, ai noh shi lak poi noh. Kano 10,833. 7 year old, bro. Akau jong ni, jong nga, phi tip jong nga dang 5 year old te dos. Ai phi don friend ïa nga Nuptikna. Nuptikna, wan plie noh gil jong Nuptikna ïa kine, wan. Wan, wan, Nuptikna, kloi, kloi. Sangi em hoi, so Nuptikna hoi. Wan plie noh gil jong Nuptikna, wan. Leh kumno wan gil jong Nuptikna ngin ai san round ne hynriew round ne. Ai dang saw ne. Ai dang saw ne. Kloi wut, kloi wut, kloi wut ngan delete friend sa wei tip don gil ne em don, oh, don friend ne em don ne nga tu Nuptikna ruh. Alang gil jong ngi mo boss. Okay, wait mo. Bro, ai lang se bro lashai hoi. Ngan pyrshang ngan khan, ngan on stream kham slem mynta ka sngi te. Long mynta ka sngi ngan off stream kham kloi namar ba lashai hap leit trei dang step phi ta ka daw. Ba dei sa jan em u kham bun kam. Sngi er mo. Te lashai ngan on stream kham slem. Lashai sngi Sunday ngin ïa stream thias thias beit. Chalo, chalo, ngan delete friend sa ïa num tu. Ïa num tu, ïa num tu, ïa num tu, ngan delete friend ngam shu nang shu leh. Wei ni dak China leh. Wei ni dak China ngam tip shu leh, wat sngew eh mo ngan delete friend ïa ni ruh. Tang ba ym lei lei re. Nuptikna don friend ne nga, friend me nga Nuptikna, shi Nuptikna ap. Ap, okay, la wan, la wan Noob Tikna. Ki bot suda me Gil ko don bor sha ai jro lol. Lol. Ai ID phi boss, utu tu ID jong nga tu Noob Tikna. Noob Tikna tu, tu, tu. Mano ba shait peit, mano ba shait peit reels jong Noob Tikna? La wan Noob Tikna. Hello guys. Kumno tu, hello guys. Hello guys, welcome. I'm back, Noob Tikna. Kumno tu kren na Noob Tikna sala. Be eken bro, nga la shai bro. Ni ba call jong nga, shu ïoh copyright man sa ka stream jong nga, shu bit, nga khlem leh buh silent ruh. Shi, shi, shi. Wat ju call bro, ap nga don stream ap. Wat ju call da nga don stream namar ïoh copyright stream shibit. La dep leh kane em Gil Shillong, la dep ba shem lang. Nga leh. Ai ID boss kloi, utu tu ID yang tu Noob Tikna, utu ID yang tu hapoh 257281431, utu ID yang tu. Utu ID yang tu Noob Tikna. Nga leh, phi shait peit, shait peit reel jong Noob Tikna. Ai lang Gil jong ngi ML saw kmie, ai lang Gil jong phi, okay, wait mo. Mynta sngi kumba ong ïa phi te peit comment. Nga peit kein to. Kumba ong ngan off stream nang kloi namar ba lashai ngan on stream biang dang kham kloi ba nga kham slem lashai mo. Buh king bro ïa nga leh shai mo, buh kumno phi ong? Kumno ngam sngewthuh, like thar thar, hoi, like thar thar. Ha comment iri, ïoh iri ïoh ID. Number one ba peit reel jong Noob Tikna. Oi boss, oi, oi, oi. Oi, guys, guys, boss. Khlem Noob Tikna. Hello Noob Tikna. Khlem wan ki Gil jong Noob Tikna. U, lashai ngan sa pynkhrut biang kine ki Gil jong. Jong, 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 jong. Tip re. Ai lang boss. Okay, wait mo, wait mo bhai. Kam long re boss, mlong re bli mlong. Bli mlong. Ai lang Gil jong ngi ML saw kmie mo. Okay, wait, wait mo. Ap namar mynta sngi ngan on stream nang, ngan off stream nang kloi mo. Okay, wait, wait, wait. Ai saro re, okay, okay. Okay, to, to, to. Apex good kyrteng ka Gil jong nga mo. Da buh khnang. Ka ïu ka Gil jong phi, hei, ML saw kmie, hei, da ba, hei, da me ban tei rynjah. Lashai ngan pyn, lashai. Shu batai phi na tu, okay, ar, to, ong tu. To, Noob Tikna, to, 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 ready. 25728431431. 25728431431. Nga tip dang Tikna tmo ha reel hana um shah ban lehkai rum hynrei mo mynta. Khlem, khlem la than ja arsien leh nga. Jaldi karo na yaar. Noob Tikna. Noob Tikna la wan. Shu ja, Noob Tikna, 77 level. Ooh, Noob Tikna, 77 level. Noob Tikna te, Noob Tikna hok slem. La wan Noob Tikna, u te Noob Tikna 77 level. Bad nga leh kajuh level, peit nga ruh 77. Oi, ym dei leh jong nga tu. Jong nga ruh 77, kajuh leh level jong nga bad Noob Tikna lei. 77 leh level jong ML ruh. Ni toh. Nga dang ai san, dang ai saw, dang ai dup ne dei. Ngin ai beit dang saw leh mo. Ngin ai beit dang saw leh. Ham ju slow leh kumne. Donald Khong Malai, okay bro, to sa ai khnang lashai mo. To ïaleh ban comment beit ba phin ïoh mo. Sa tang ki jingkynmaw ha nga kin ïa. Ïoh player aïu ne por ba la dep, ngam sngewthuh. Ngam sngewthuh phi ong kumno. Koi network ka long ta sha nga na sha phi ruh ka long kumne ne dos. Among na san, san raw mo tok. Saw raw tum la bai wi la la. Ong kumne ne sha phi Noob Tik. Hap isynei hi Noob Tikna. Mal shei king, ei king na Sohra, shei king na Sohra ki don. King na Sohra don re. Nga pynlong ka san no lun hio re. Ni balei ka network jong nga tang sha nga. Slow ne network to ngan ai to jait ba dei u Nuptikna. Flem palat le kumno paralok. Dep lai dep bam na kumno ne ngam pat dem u pali lung temo. U Real te boss Gil Lajong pat. ML Misaki Gil Lajong ap shwa. Gil Lajong ap shwa Misaki. Gil jong nga te ki long kum nga hi. Ap ngan jied player shwa nga ba kham tough kham tough pat leh kai. Ko ba ïeit na nga sha jngai sha lyndet da lei lei ïa phi ngan ym klet. Sa tang ki jingkynmaw. La biang em tu, biang em? Biang em? Sa tang ki jingkynmaw ha nga kin ïai sah ïa jingïeit jong ngi ka blamong. Chalo, chalo, let's go. U la ne em Nuptikna, u la pynslem, u la pynslem tikna, tikna, u Nuptikna ïa kine sia te dus, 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 dus. U la pynslem le une sia te. Okay, ngin peit u Nuptikna haduh kano legend ne pro ne Nuptikna. Se si win khrwai le bot. ML ym don design na rwai ruma le la rwai ruma malung. La rwai beit. Ko ba ïeit na nga sha jngai sha lyndet da lei lei ïa phi ngan ym klet. La wan network jong nga balei la ka long kumne network jong nga mynta ka miet. Peit da u lak i bang gameplay. Ap ngin peit sha u Tikna do soi. Ngin ïa peit, sa peit sha u lagi lak. Ta ka dang ma kwah ban ai ki gil ba khim bam bam pat ïa. Nuptikna ïeng haju Nuptikna tu tla re u lak khri u lak. Lak khri u lak, lak khri u lak huri hura bai Tikna bai. U lak. Lak khri u lak, lak khri u lak mrem mrem dus. Ani. Ani, ani dus. Koi kumno ta la than cha le, big fan te pha, Lum Nongrang. Pon, network jong nga balei le long kumne. Eish. Balei network jong nga long kumne. Oh, M10 ruh meh ding li, M10 jong Nuptikna meh ding, meh ding. Ani network jong nga te le. It's very, very bad. Ani kumne ym long le network. Shesh. Shesh kumne te le ym long le network. Ai gil nga ML next mo. Em le kumne namar ba sha ngi ruh kam clear, sha ngi ruh nym clear bha re da kren, da kren phi ha. U pha itynnad Sawrong. Hoi ken namar ba em. Ka long kumne ngam tang sngi nga shu on stream tang shiphang tok namar ba nga off stream na kloi la sha hap ban thiah te 11 baje ngan pynleh tournament mo sha u Rex bro ngam tip ra sha u Rex. Ai te sky no gil jong ngi se bro da shisien shi jingim. Gil jong Raisenso hoi, gil jong Raisenso la kwah off ka stream, la kwah off ka stream hoi, la kwah off ka stream, na long kumne la kwah off ka stream shisha. Dus network jong nga ïa kia, balei ka long kumne network le. Tet le kumne te ym ju bit le ban long kumne tet. Te phi kumne te ML ai gil tit la ka tit pa un, pa un, pa un, wait pa un, pa un, pa un, wait. La kwah off ka stream, tit la ka tit ngi la ai mynnin mynsngi ap pa un ap. La shu leh leh ka u Nuptikna. Oh bro, oh bro, oh bro. Peit u lak, ani u lak 1v3, u lak ngam khruh tu 1v3. Ani network jong nga te leh chat leh kumne ym ju long leh network. Ki lucky. Na shu pro ni dos marong rei peit. Chat leh network. La slem ju stream shu. La slem ju leh stream shu re. Ani thok ju thok re. Ani la pynlep, la pynlep ni. Ka network te mo pynbiang bha shuwa mel. Ho le kam long le kan network jong nga mynta. Balei ka long kumne le. Chish le. Kumne te ym long le ban on stream. Chish. Kumne te ym long leh ka stream. La wai network. He kumno mure pang hamu off stream noh. Namar ba ha man thiah ang kloi te ba ren zoom ta ka miet. Lashai, lashai ken thias. Lashai ken stream thias, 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 thias. Thias, thias, network jong nga leh balei ka long kumne leh mynta ka miet. Nga nang peit ïa u briew ym ithuh bha leh. Bun ba lak leh sha nga ruh kumta. Wan u lak trai. Une u lak trai. A lehkai lang leh bhai, ani nga sngewthuh leh nga lehkai lang ino Khyndai. A la shu prone u lak leh, ani la shu prone u lak leh. Ani la shu pyndep mrem rei. Shuh phi network, shuh phi. Shuh phi kumne network phi, tet phi ngam ju stream kum kane network, tet leh ka network ïa kum kane leh, shuh. Kam clear mo dus, hooid kam clear leh, hooid. Kam clear eh. Alang gil jong ngi lashai mo, okay to. Tet phi network kum kane te leh, chet leh. Kane kam long leh ka network. Pyndat tang 100 mo dus, pyndat tang 100 like duh ngin ïa leh ka tournament noh. Pyndat tang 100 like duh namar ba sa kawei duh nga mut off stream na kloi. Te pyndat ma 100 like ngin leh ka tournament noh tang ba 50 tyngka redeem code. Chalo, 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 50 tyngka redeem code. Come on, like, like, share, like and subscribe. Like noh duh dam dam pyndat tang 100 ruh namar ba kam long leh network jong nga mynta ka miet. Sa kawei duh nga hap ban thiah kloi. Nga shu on stream jait ba la kynjah ïa phi sia hynrei lashai te nga hap khie dang step beit trei dus. Dus, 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 network jong ML problem. Baby, oi Liza, network problem Liza. La wai ML ai kai tok. Kaisa hai bhai, Suman tok, yes, I'm theek hai, aapka kaisa? Hey, la nang kren dkhar li wa leh ka de ML. La wai network jong nga te leh, beli ka long network shrai man leh. La wai la khrut Nuptikna shing, wai peit Nuptikna, au, gil Nuptikna, network ani tebok chet leh kumne network, shuh phi, leh kai ki but tu la, hooid, leh kai ki but, hum to bahut badhiya hai bhai. Oi, welcome to my stream, Suman tok, Suman, Suman banang. Peit shen network jong nga kam clear em. Comment ïa nga, batai nga ka network, ka stream kam clear em, ka stream. Ka stream kam clear dus. Balei leh kumne network, shuh leh. Come on gil Nuptikna, pyndep noh. Pyndep noh, come on, pyndep tang 100 like, dang leh ka tournament noh. Ooh, dakat leh kine sia te. Shuh phi network ïa u leh kum kane. Kam clear de, hooid, kam clear de. Tet phi leh network ïa u kumne tip mynta bun palat ki but thait temo. Bun palat ki but mynta thait leh. Shuh phi network, shuh phi. Amravati mein aaja bhai. Amravati mein aaja bhai. Kumno no leh ngam tip leh. Batai lang phi sia leh. Kumno kumno tu kren ngam sngewthuh leh, mano ba sngewthuh dkhar. Blat peit stream long kumne, hooid kein Bah Baranta, yes nga sngewthuh, hooid ka blat bha ban peit stream. Leit noh ha Er Pangat ïoh long net. Leit noh ha Er Pangat kan roi re, don ba don ki but thait. Tet leh phi sia ba la wan leh ki but player leh trai ka stream jong nga kam clear shuh leh, tet leh. Come on Nuptikna. Come on bro. Nuptikna. Nuptikna. Come on bro, Nuptikna. You can do it. Oh. U da kat te Nuptikna dei. U da kat sha leh Nuptikna leh. Lai ki la khut marwei marwei beit. Ani, oh, ani la khut u Marban, Marban. Marban, stang marwei. Are yaar. U da kat leh kine ki gil dei. Come on bhai, pyndap noh tang 100 like, pyndap 100 like mo ngin pynlehkai tournament dep kane. Ani ym long leh network mynta ka miet. Kam long leh, kumne te kam long leh network ban stream. Kumne te blat leh peit stream. Kumne te ka blat leh ban peit stream kumne ka network. Shuh phi. Atu ne hoga na yaar. ML Sangi mo next. Kynñiaw hap. Nga pynlehkai la kam long network hapoh mynta sngi peit ka long kumne blat kai stream kumne chet phi. Chet phi, balei ka long kumne network leh. Sa kawei ruh nga mut thiah, mut thiah, mut thiah kloi. Ye to bahut log hai, ye to bahut log hai. Mano ba sngewthuh ne leh, nga tang kam sngewthuh leh, kren ïa u ne ruh. Hello Mel, hello Max Ricky, amo bro ngan ong ngai dkhar ban pynduh noh ki but. Tish phi network le tet phi. Kumne style apa un. Tang kyrteng Gil ruh la sngewma hi bhai. Chos X-range, X-range ne kumno ne ngam nang leh pynno ruh la wai. Hum to ek mahina to nahi khelega Free Fire abhi. Oi. Ni tu. Phlop le. Phim kren ïa nga. Balei ngam kren ïa Liza my baby. Peit Liza, peit network jong nga te. Oh, ni sniew palat le. Peit Liza network jong nga sniew palat kumne te. Very, very palat le. La wai pro hal ki Gil jong Chos. La shu pro le, tip ong kumno tip. Chish phi network ïu kum kane le. Ka long set am noh shi thang le u kam long network le kumne te. Ngan pynlehkai noh da ka tournament le mo. Ai shu rei ïa Gil MX ap ngin sa ai lashai mo. Tang ngan off stream noh le kam long le network kumne chish phi kumne te dus. Chish kumne te am long le on stream kumne tet le. Chish phi. Sngi network la ngam ta sngi tet phi kumne te am long le kumne. Where are you from, brother? I am from Meghalaya. Hum malum hai bhai. Kumne te am long le network chat le. Chish phi kumne te dus network. Kumne te sngewduk sat le. ML rwai noh tu jingrwai ngan ai lok ngan ai tnga le kumba phi shait rwai. Ap le kumne te network am long le kumne chat phi. Balei ruh ka network jong nga ka long kumne chat phi. Tang peit kyrteng, tang peit ïa u briew ruh ngam ithuh bha le. U Blood peit network hoi kein le chat phi. Ba off stream na kata tma wat kynthei ruh pat thiah rep ha mel. Tat phi network phi, I'm from Bangladesh. Oh, you are from Bangladesh. Wah. Phala. Chish phi network kumne am long le off noh stream hoi le off noh stream le kumne am long le network chish phi. Blood kai le man stream kumne te chat. Kumne am long le chat phi. Chish phi kumne am long le network chat phi le. Chish phi. Kumne am style le network mo. Ei ngan off stream le mo. Ei kumne network am long le. Network tet phi kumne te dus kñia ngam treh. Network tet phi kumne te dus kñia ngam treh. Network, sa ïa ka lashai mo ngin sa pynleh shai mo bro. Wat sngew er mo ka network kumne kam long le mynta ka miet.